Chalo, la ong beit i Bah Rambo, sma Rambo har har. Te mynta ngan ïa one versus two bad kine para guild jong nga mo. Da ka jingsngewrit eh nga la ong khmih, nga la ong wat ju ai ai pleng namar la kat ar ngut te ym lah shuh i Bah Rambo ban boi. La boi kat ar ngut te i Bah Rambo kata ruh in ha ka noob, i Bah Rambo ym lah shuh ban lehkai mo. Hangne nga la ai beit headshot, pha, pata sa headshot, ka network ruh ba bat hi. Te kine ki dei para guild jong nga hi baroh ar ngut bad ngi la shu lehkai noh one versus two namar ki ong ba, Bah Rambo to lehkai phi marwei, to lehkai nga. Ma ki ar ngut ym dei re nga mo, te nga nga lehkai noh marwei namar ma ki ki don ar ngut, nga ngam don mano mano. Te i Bah Rambo i shu lehkai kmen noh, i lehkai sngewtynnat da ka jingmynsiem sngewrit bad da ka jingïaburom iwei iwei. Nga lehkai bad kine khlem ka jingsngewmeng, khlem ka jingïakynad lane khlem kata ka jingsarong ha nga mei, hynrei ngi ïalehkai da kata ka mynsiem sngewrit bad ïa phi sha ruh baroh kiba kwah ïa bad i Bah Rambo nga la ong ba ngam lah ban shakri lut ïa i paidbah baroh, hynrei ba ïa kine ki ïa call ïa nga ha ka por ba nga lait ka por, te hooid ngan lehkai beit da nga lait ka por. Te nga la buh ka link ka WhatsApp group hapoh bio jong nga bad khnang ba phin ïoh join hangtu, khnang ngan update ki team code kiei kiei ki tournament, khnang ba phin lehkai bad nga da lah sa ïa join mo. La shu lehkai kum itu ba la shu tah ka moida shiteng kilo nga namar ngam lah shuh. Te ñiew hangne peit nga ai ki ai nga thlum pdeng. Te na bynta kito kiba kwah ïa lang ba nga hooid ngi lah ban lehkai lang, hynrei ngan ong ïa phi sa join kato ka group hapoh WhatsApp bad ngan sa update hangto ki stream kiei. Sa dang ïa follow i Bah Rambo, ngin lehkai da lehkai 1v1 ne da ka squad, ngin lehkai da ka mynsiem sngewrit bad jingburom iwei iwei. Te khublei shibun, khublei shihajar ngut, to U Blei un kyrkhu ïa phi bad ïa don ka met kaba koit ba khiah, ym ba nga isih lut ïa phi, hynrei nga to tip ba i Bah Rambo i ïeit lut ïa ki paralok ba ïeit jong i Bah Rambo bad i burom lut ïa baroh hi, kajuh lada phi don ha guild ne ym don ha guild jong nga. Hynrei i dei tang i game te ngin ïa lehkai da kaba don akor don burom bad da ka jingïasngewrit iwei iwei bad khublei shibun. Sa dang ïa follow khnang ba phin ïohi ki stream bad ki tournament ba ngan dang pynïaid nangne shakhmat. Hooid ka don te ka tournament ba nga la pynïaid, hynrei nangne shakhmat ngan pynleh ki stream ki giveaway. Te khublei shibun, to U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi iwei pa iwei mo.